To ha kane ka por da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad da ka jingkmen nga wan biang sha phi na kane ka channel ka jong ngi jong ka Grace Worship Center. Katno ka long kaba kmen ba ngan ïoh ïa ka ban ai biang ka ktien ka jong U Blei bad ban pynsawa ïa ka jingshisha na kane ka jaka sha kylleng ki briew kiba kwah ban sngap bad kiba ju sngap man la ka por. Khublei shibun ïa ki viewers baroh, kito ki subscriber. Ngi ai kynmaw ïa phi, ngi ai duwai bad ïa baroh kiba duwai bad kiba kyrshan na ka bynta ban pynlong ïa kane ka channel ba kan poi sha ki ïing ki sem ki jong phi baroh. Nga da ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don bynta. Bad nga da ngeit skhem phin ïoh ïa ka bainong na U Trai ha kine ki sngi bad ha ka sngi kaba U Trai un wan. Te ha kane ka por nga don ban ai phi kawei ka jingkren na kane ka ktien ka jong U Blei, kaba nga kwah ba ngan ai ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei bad ka jingim jong phi ka jong nga, ka jingïadei jong ngi kaba man la ki sngi. Bad nga kwah ba ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi: Balei phim kynther noh? Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ngan kren na kane ka jaka. Balei phim kynther noh? Phi ïohi ynda haba phi ïaid phi ïeng ha kane ka jingim, phi mih na ïing, phi la dep ïa ka ban sum ban sait, phi la dep ïa ka ban pynkhuid, phi la ñiad istri ki jaiñ, bad phi la pynkhuid ka juti, phi la pynkhuid ka jaiñ ka nep shynrang ne kynthei. Hynrei da phi mih, da phi ïaid, phi leit phi wan, phi ïaid shane shatai surok lane la phi ïaid da ka kjat, phin leit wat la da phi pynkhuid katno katno ruh, phin lap ynda haba phi wan hi ha ïing, ka don beit kaba snoh, ka pum pum, ki jaboh, ki khyndew, ka jingbthuh, ka snoh ha ka met ka jong ngi, ha ki jaiñ ki nep, ha u shñiuh jong ngi. Bad dei na kata ka daw, ynda haba ngi poi ha ïing, hadien ba ngi ïohi ba ka la jaboh bad ba ka la snoh, ka jaboh, ka jabaiñ, ka ñiut ka ñier, ka jingbthuh, ka jingpum pum, kaei kaba ngi leh barabor ka dei ngim khuslai. Namar ngi don ka jinglah bad kata ka dei ban kynther noh ïa kato kaba shait snoh ha ngi. Ngam ngeit ba lada ka snoh ka jaboh ha ka jingim jong phi, ba phi wan ha ïing bad ba phi duwai, ba phi ïam, ba phi lynñiar, balei ka snoh, lada phi leh mynta ka mut phim da sngewthuh bad lah ban ong ruh phi don ka jingduna khyndiat. Hynrei u briew ba biang hi haba wan ha ïing u lap ba ka snoh, haba ka wit, haba ka don hi kaba wit kaba snoh ha ka jingim, kaba u dei ban leh ka dei un kynther wut wut. Namar lada ka snoh nangne nga kwah phin kynther noh, lada ka snoh nangne kynther noh, lada ka snoh na ka khlieh kynther noh, lada ka snoh na ka kjat na ka kti kynther noh. Namar lada phi kynther, ka shong ha ka bor jong phi, ka shong ha ka jingjied jong phi. Ba lada phi lah ban kynther, kan hap bad kan khuid biang, phi lah ban pyndonkam biang ïa ka jaiñ ka nep ha ka jingim ka jong phi. Lada ka kham jaboh, sait noh ïa ka. Phong biang lashai lashisngi, phin ïohi kan thymmai biang ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ha ka jingim jong ngi kaba man la ki sngi, ba ngi dei ban nang ïa ka ban kynther noh ïa kiei kiei kiba shait snoh ha ka jingim jong ngi. Phi, na phi pule ha ka Baibl, lehse khnang ban ym slem namar nga kren mynta kham lyngkot ïa ka por. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Phi pule ha ka Baibl man la ka por, phi ïohi ba ha ka Baibl hi barabor ka kren beit ïa ka jingkynther. Haba ong kynther ka mut phi pynhap noh ïa kata kaba wit ha ka jingim jong phi. Phi weng, phi pynhap noh, kynther na ka jingim. Phin da pule na ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 12 na ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong, naba kumta ma ngi ruh haba la ker tawiar ngi da u lyoh ki sakhi katne katne, to ngin ïa bret noh ïa kata ka jingpynwit baroh bad ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi. Bad to ngin ïa phet da ka jingïaishah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi. Phi, kane ka ktien ka kren ïa ki briew kiba la shakri ïa U Blei. Ka kren ïa ki briew kiba la ïoh map ïa ka pop bad kiba U Blei u la pynkhuid ïa ka pop kaba rim ka jong ki. Ynda u kren ha kane ka lynnong kaba 12 ïa ki sakhi kiba bun, u kren ïa ki briew, ki riewkhuid ki jong U Trai, ha kane ka lynnong kaba 11, kiba la leit noh ba ki peit ïa ngi mynta. Bad katkum kane ka jingthoh u ong, namar ki don kiba peit ïa ngi, kiba la leit noh, ki riewkhuid, ki riewkhraw jong ka jingngeit. Haba ki peit ïa nga bad ïa phi ba ngi ïa mareh mynta ha kane ka kam ka jong U Blei, ka shait don kaba snoh ha ka jingim jong ngi. Ka pop kaba kumne kumtai, ka pop kaba rit, ka pop kaba kham heh ruh ka lah ban snoh. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, ïa kane ka ktien u ong, bad to ngin bret noh ïa ka jingpynwit baroh, bad ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi. To ngin ïa kynther noh ïa ka, ba ngi lah ban ïa mareh ha kane ka jingïamareh thong da ka jingïaishah. Phi, ka jingkynther ka kren ïa ki briew kiba la ïoh pynkhuid. Hynrei hadien ba ka la khuid, ka snoh kaei kaei, donkam ban kynther ïa kata. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng u Soitan u shait pynrem ïa ki briew. Ynda haba ki kum bakla ka jingim, ynda ki la ïaid, ynda ki la ïa mareh shaneng sharum, ka don ka jingwit hangne hangtai, ka don ka jingbakla hangne hangtai, ka don ka pop kaba shait snoh ka jingim. Nga kwah ba phin ym pynkhuslai ïa kata. Nga kwah ba phin pan map, pynbeit, kynther noh ïa kata. Aiti lade biang ha U Trai, ïeng jait ïaid shakhmat. Phin ïohi U Blei u tip ba ngim pat janai. Ta ka daw nga ïeng na kane ka jaka ïa kaba ngan hikai ïa phi ïa kane ka jingkynther. Ba lada phi lah ban kynther noh ïa kiei kiei kiba wit, kiba snoh, kiba pynwit, phin kham lah ban ïaid shakhmat. Ka don kaba wit, ka don kaba snoh, ka don kaba sdien na ka jingim jong ngi, kaba pynwit ïa ngi ba ngim lah ban ïaid stet shakhmat. Mynta ka sngi nga kwah phin sngap, ai ba phin kynther lut. Kaba ar kaba nga ïohi na ka Baibl, kaba U Jisu u kren ïa ki synran ha ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, u ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule na ka Gospel ka jong u Lukas, lehse kane ka ktien ka kham khor khyndiat. Namar u phah ïa ki synran ar ar ngut ba kin ïalap sha ki shnong jong ki. Bad ynda u la ai kane ka hukum, u ong ha ka lynnong kaba 10 jong u Lukas, na ka dkhot kaba 10 bad 11, u ong ïa kine ki ktien, hynrei sha kano kano ka shnong ruh kaba phi rung, bad kim pdiang sngewbha ïa phi, phin mih noh sha ki lynti bah jong ka bad phin ong, wat ïa ka dewmet kaba la snoh ha ngi na ka shnong jong phi, ngi ñiad noh sha phi pat. La kumta to tip ïa kane, ba ka hima ka jong U Blei ka la wan hajan. Nga ong ha phi ba kan long kham jem ïa ka Sodom ha kata ka sngi ban ïa kata ka shnong. Kane um kren ïa ki paidbah. Kane um kren ïa kiba ngeit, kiba malu mala. Kane ka lynnong u kren ïa ki briew kiba U Blei u la pynkup bor kum ki apostol kiba khraw, kiba u la pynsleh ba kin ïeng ïa ka ban ïalap ïa ka gospel na ka shnong sha ka shnong, na kawei ka nongbah sha kawei ka nongbah, ban pynkhynñiuh ïa ki kut jong ka jingdum bad ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Ki briew kiba U Blei u la pynkup bor. U ong ïa kine ki synran jong u, u ong, khie leit, nga la ai bor ha phi. La phi rung sha kano kano ka shnong, lada kata ka shnong kam treh pdiang, ka ïaleh pyrshah, ong U Jisu, wat ïa ka dewmet kaba snoh ha ki kjat jong phi, ha ki kjat jong phi, ñiad noh, kynther noh. Kan long kham jem ïa ka Sodom ha kata ka sngi, ïa kata ka shnong kaba kyntait ïa ka jingpynim. Bad dei na kata ka daw nga shu pyni ïa phi hangne, hooid, ngin ym leh kumta ïano ïano ruh. Ngi hap ban sngewthuh ïa kane ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin leit wanrah ïa ka jingbishar. Hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin wanrah ïa ka jingïeit bad ïa ka gospel jong ka jingai. Hynrei kaei kaba U Jisu u kren hangne ka dei, lada don kiba ïaleh pyrshah, lada don kiba kyntait, kiba kren beiñ, kiba kren sniew, kiba pyrshang ban leh pyrshah ïa ka gospel, ki briew kiba U Blei u la pynkup bor ki don bor ïa ka ban kynther noh. Lah ban ong noh da kawei ka ktien, kane ka jingkynther kaba ar ka dei ka jingkynther ïa ka jingbymngeit. Ïa kano kano ka jingbymngeit, ong U Jisu, kynther noh ïa kata. Bad nga duwai kane ka por katba nga dang kren ba phin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ngan ïalam ïa phi sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba nga ngeit hapoh jong kine ki 29 minit ei ei kiba dang sah, ngan lah ïa kaba ngan wanrah ïa kane ka jingkren kaba nga ju pule ïa ka bad nga la ju kren lehse ha ki snem kiba la dep. Ba nga ïohi ba kane ka jingkynther ka dei kaba donkam eh ha ka Baibl. Kata ka dei na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 28. Ka jia ka jingim ka jong u Apostol Paul haba u don ha ka lynti da ka lieng ban leit sha Rom, ba u hap ban shong lang bad ki koidi kiba don hapoh ka lieng, 276 ki koidi. Bad u hap ban leit da ka lieng ban ïeng ha khmat jong u Kaisar ha ka hima Rom. Ka mih ka jingat phyllung kaba jur, eriong kaba khraw. Ka don ka jingsheptieng khatsaw miet, ki khlem bam khlem dih. Ka don ka jingpait lieng, bret lut ïa ki tiar ki tar, ha kaba khatduh ka pait syndon ka lieng. Bad ynda ka la pait ka lieng ki jngi. U Blei u la dep kren lypa ha u briew jong U Blei, u Apostol Paul u ong, kawei ruh ka mynsiem na kane ka lieng kan ym jah noh, hynrei nga la ai noh ïa ki ha me, ong U Trai ïa u Apostol Paul. Bad hadien ba ka la pait ka lieng ki ïa jngi, bad ynda ki la ïa jngi, baroh ki lait im, ki leit poi ha kawei ka dewlynnong. Bad ynda poi ha kata ka dewlynnong, ki khot ïa kata ka dewlynnong ka dewlynnong Melita. Bad ïa kata la thoh na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 28. Nga kwah ha kane ka por ba ngan kren biang ïa kane. Namar kane ka dei kaba nga ju leh. Kane ka dei kaba ai mynsiem ïa nga. Kane ka dei kaba hikai ïa nga ba haba nga shakri ïa U Blei, nga dei ban sngewthuh ïa kaba nga dei ban kynther kloi ïa kiei kiei kiba snoh ha ka jingim. Ynda haba u Apostol Paul ryngkat bad kito ki koidi ki poi ha kane Ki Kam jong ki Apostol lynnong kaba 28, ki poi ha ka dewlynnong Melita, ki la lait im na ka jingma jong ka duriaw. Ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong, ka ong: Ynda ngi la ïoh lait im, ynda kumta ngi la ïa tip ba la khot kyrteng ïa kata ka dewlynnong Melita. Bad kita ki nongkyndong ki la pyni ka jingleh ïeit ïa ngi bad kaba kham phylla. Namar ki la sliew ding bad ki la ïakhot sngewbha ïa ngi baroh namar uta u slap bad namar kata ka jingpjah. Ki la lait im, ki poi ha kane ka dewlynnong, ki don ki nongkyndong. Ong noh da kawei ka kyntien, ki dei ki briew kiba dang shida, dang bieit. Ki leh bha, ki leh ïeit ïa kine ki briew kiba pait lieng. Ka don ka jingjur slap. Ki wanrah ïa ki dieng, ki sliew ding ban wanrah ka jingsyaid. Bad u Apostol Paul u don lang hangne. U don ka jingmut kaba beit. Bad kata ka dei ban ïarap ban pynmeh shuh shuh ïa kane ka ding. Ka Baibl ka ong u Paul haba u la lah khar shibah ki dieng bad u la lah tei ïa ki ha ding. Kwah phin sngap ïa kata. U leit khar dieng lang bad u da shim ïa kita ki dieng, u kdiah ïa ki bad u bret ïa ka ha kato ka ding. Bad ynda u bret hapoh ka ding, ong ka Baibl, u seiñ puh u la mih noh namar ba shit. Bad u snoh ha ka kti ka jong une u briew jong U Blei. Kita ki nongkyndong ki la ïohi uta u mrad ba u sdien ha ka kti. Bad ki la ïa ong, khlem artatien une u briew u long u nongpynïap briew. U la ïoh lait na ka duriaw, ka kput kam shym la shah ba un im. Kane ka jingjia ka ju long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong nga. Haduh mynta ka sngi ba nga kren ïa phi, nga ju ïoh mynsiem na kane ka jingjia. Bad nga kwah ïa phi ruh ha kane ka por, lada ka don kaei re kaei kaba wan snoh ha ka jingim jong phi, nga kwah phin ïoh jinghikai na kane ka jingjia ïa u Apostol Paul. U don hangne bad ki briew kiba im ka jingim ka bym long. Ki koidi, ki nongpynïap briew. U leh bha, u leit khar ïa ki dieng shibun ban pynsyaid ding ïa kine ki briew. Hynrei ynda haba u bseiñ uba don hapoh jong u dieng, nga ngeit hapoh jong ka tyndong siej, ynda ka la khluit, u mih nangto bad u rynsied ha ka kti bad u khlaiñ na ka kti ka jong u Apostol Paul. Nga la pule ïa une u bseiñ katkum ka dictionary kaba nga don ha ka Bible, ba une u dei u kynja viper uba shyrkhei. Uba lada u puh une, ba lada u snoh une u briew, ka siep ka kti bad u ïap. Katba ka dang khluit bha ka ding, u mih napoh ka ding bad u rynsied ha ka kti ka jong u Paul. Bad ynda u rynsied ha ka kti ka jong u Paul, nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka khyllipmat, baroh ki koidi, baroh kito ki nongkyndong, ki peit ïa u Apostol Paul ba u snoh u bseiñ ha ka kti. Ka dur jong ki ka la kylla. Hynrei ka dur ka jong u Apostol Paul ka khlem kylla. Khlem long panic. Khlem long nervous. Khlem sheptieng. Khlem pyrkhat da kumwei pat. Ka Baibl ka ong, haba u ïohi ïa u bseiñ puh ba u snoh ha ka kti ka jong u, u khlem pynslem. U khlem ailad ba un shong slem. Ka Baibl ka ong, u la kynther noh ïa u hapoh ka ding bad u khlem pang ei ei. Ha nga ju sngewtynnat ïa kata ka ktien. Nga ju ïoh jingmyntoi da kata ka ktien. Ba dei haduh mynta ka sngi ngi khlem pat sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Phi pule na kane ka Baibl, ki briew baroh kiba ïohi ïa u ki pyrkhat beit u dei u briew balei, u nongpynïap briew. Namar u khlem lait na, u la lait na ka duriaw, u ngat mynta ha u bseiñ puh. Bad ka jingkren jong nga kane ka por ïa phi ka dei, balei phim kynther noh? Kan jia aïu lada u Apostol Paul haba u snoh u bseiñ ha ka kti? Lada u peit sah bad lada u ïam, um don por wat ban duwai ruh. Hynrei u Apostol Paul u tip ba u bseiñ haba u snoh dei ban kynther noh ïa u ha ka ding. Bad ka jingkynther, nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien mynta ka sngi. Ka jingkynther ka dei ka jingleh jong ka jingngeit. Ngan ong katto katne tylli ki ktien kiba donkam. Kawei kaba nyngkong eh ka dei, balei ba u bseiñ u leit snoh ha ka kti jong u briew uba shakri Blei? Balei ba u bseiñ um leit snoh ha ka kti jong kine ki nongpynïap briew kiba im ka jingim kaba sniew? Balei ba uto u seiñpuh u da jied ban snoh ha ka kti jong u briew uba shakri bha ïa U Blei, uba don ha ka mission ka jong U Blei? Kata kan ai mynsiem ïa phi haba nga kren. Teng teng ki don ki jingjia kiba u Soitan u shah ïaleh ïa ki briew ban pynlong, ban pynjia da ki jingjia kiba kan da jia khyllah, kumba ong u Petros. Ha ki briew kiba shakri Blei, kam jia ha kiwei pat ki briew ki bym shakri. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, teng teng kum kiba ngeit, kiba la shakri ïa U Blei, ngi la tip ktien ka jong U Blei, ngi la don ka jingpynsleh, ngi don ka jingngeit, ngi la tip ba ngi don ka bor ha ka jingim jong ngi. Hynrei ynda haba ka wan snoh hi, kano kano kaba sniew ha ka jingim, kham bun sien ngi ailad ba kan shong slem ha ka jingim. Ngi ïam, ngi ud, ngi khuslai, phah duwai sha ki briew, mareh kylleng, thiah ryngkat bad kato kaba snoh, shong hangto pyrkhat, ud khñium, kren ki ktien kiba sniew, pynleit jingmut ïa kato ka bseiñ kaba snoh. Lada u Paul un leh kumta, kan jin da la phuh un ïap ha kato ka jaka ba u ïeng. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Paul u tip ba kane ka bseiñ haba ka snoh, kam dei ban snoh ha ka kti ka jong nga. Nga don ha ka lynti ba ngan pyndep ïa ka plan ka jong U Blei. U leh ïa kane ka kam, ka Baibl ka ong haba ka snoh, wat lada baroh ki tharai ba u dei u briew ba sniew, hynrei u Apostol Paul u khlem sngap ïa kata. U la kynther mardor hangto hangto. U la kynther ïa kato ka seiñphuh. Bad phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u khlem pang ei ei. Ka ktien kaba nga kwah ngan kren sha phi mynta ka sngi ka dei, ka don ka bor ha ka jingim jong phi jong nga, ba lada ka wan kaei kaei kaba snoh ha ka jingim jong ngi, ba ngi dei ban lah ban kynther ïa ka. Katba nga nang kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei wat ha kane ka por, don napdeng jong phi ka don kaba snoh ha ka jingmut jong phi. Ka snoh ka jingpang, ka snoh ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka snoh kato ka jingpang depression, ka anxiety, ka snoh ki jingjia kiba sniew. Phi shah lehbeiñ, phi shah kyntait, phi sah marwei, phi shah kren ki ktien kiba sniew. Bad phi shong bad phi ong, nga khlem leh ei ei, balei ka jia ïa nga kumne? Phi ailad ba kan shong sah bad phi, phi thiah bad kato, phi khie bad kato, phi ïaid bad kato. Bad phin ïohi ba kato ka bih bseiñ, lada phi ailad ba kan shong sah, kan par sha ka met jong phi, kan rung lut sha ka snam, kan pynsniew lut ïa ka met jong phi. Bad ha kaba khatduh phin ïap. Kane nga kren ba ka jingkhuslai, ka jingsheptieng, ka jingkhuslai, ka jingïaleh, ki ktien kiba sniew, ki jingmut jingpyrkhat ki bym dei, ka jingïaleh, ka jingmut jingpyrkhat kiba ban khia. Lada phim nang ban kynther, bad lada phi ailad ba kan shong sah, phi im bad kato da ki taïew da ki bnai, phin ïohi kan rung shapoh kato ka bih, bad kan pynsniew lut ïa ka jinglong mynsiem, bad ha kaba khatduh ka mynsiem bymman kan ïaleh ïa ka ban ïoh ïa ka jingim jong phi ba phin ïoh pang, bad khatduh ba phin ïap. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren kan ym dei ka jingkren kaba shu long tang ka jingpyndep ïa kane ka program. Hynrei nga kren nangne namar nga ïohi shibun bah ki briew mynta ki don ha ka depression, shibun bah ki hap ha ka anxiety, shibun bah ki hap ha ka mynsiem bymman jong ka jingsheptieng, shibun bah ki don ha ka jingjia, ka jingpait jingpra ka ïing ka sem, ki don hapdeng ka jingeh jong ka jingim, ki ïakynduh tang ïa kaba sniew. Leit ha office phi ïohi tang ïa kaba sniew, don ha college phi ïohi tang kaba sniew, shong ha ïing phi ïohsngew tang kaba sniew, peit ha TV phi ïohi tang ka news kaba sniew, peit ha ka mobile ïohi tang kaba sniew. Bad baroh kaba phi ïoh ha ka jingim ka snoh lut ha phi baroh. Bad phi shu ïaid bad kato rynjang. Nga duwai mynta ka sngi, ai kane ka ktien kan ïarap ïa phi ban ong, Trai, mynta ka sngi kum u Apostol Paul u leh, wat lada nga la lait na ka duriaw, mynta ka wan sa kane ka bseiñphuh, hynrei nga don ha ka jingkhot ka jong U Blei. Ngan ym shah ba kan snoh kaei kaei ruh, ngan kynther ïa ka ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit ka don ka bor ka jong U Blei katba nga dang kren. Ka don ka jingpynsleh ha kane ka jaka ruh. Bad nga kwah ba haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga don kaei kaei kaba khraw kaba nga don ban ong sha phi, kaba U Blei u pynpaw ïa ka jingim jong nga. Haduh mynta ka sngi u Soitan um lah ban leh ei ei ïa ki briew. U shu snoh, u shu pynsheptieng, u shu wanrah tang ka jingartatien, u shu pynïohsngew ïa kaei kaei kaba duh jingkyrmen. Bad ynda haba ki briew ki ai jaka, u shong bad u ïoh rung, bad ynda ka la rung shapoh ka jinglong mynsiem, ynda ka la rung shapoh ka jingngeit jong phi, ka la ïap lut baroh, bad phin poi ha kawei ka sngi ha ka jaka ba ka jinglong mynsiem jong phi kan ïap. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, u Apostol Paul U la ai ka jinghikai kaba khraw da ka jingim ka jong u ba ka snoh kaba seiñ. U khlem pyrkhat balei ka snoh, u khlem kylli ruh balei ka snoh. Um don jingpynrem ruh balei ba u bseiñ u snoh ha ka kti ka jong u haba u dei u briew ba shakri Blei. Teng teng ngi shait pyrkhat, teng teng ngi shait don ka jingpyrkhat ban pynrem da lade lade, ba ngi pyrkhat lehse ngi leh kaba sniew aïu ba kane ka wan jai ka jingim jong nga. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi pyrkhat ka bseiñ kan ïoh lad ban puh ïa phi. U Apostol Paul u khlem ailad ïa u bseiñ wat tang shi minit ruh. Haba ka snoh u kynther beit hangto. Bad haba u kynther um kynther sha madan. U khlem kynther ba kan leit puh ïa kiwei pat. U kynther ïa ka ding ba kan ïap duh syndon. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ka don ka jaka ba phin dei ban kynther. Bad kata ka jaka ka dei ha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ha ka jaka kaba don ka jingpynsleh. Wat hangne ha kane ka por ba nga kren, lada phi kynther lang bad nga shibit na ka duwai, phin ïohi kan ïap duh syndon ba kan ym lah ban khie khlieh. Bad phin lah ban ïaid ka jingim kaba jop, phin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Khnang ban ym slem namar ngam don shibun ka por. Nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka jingjia ka dei kaba nga sngewtynnat palat ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba lyngba kane ka jingjia ka la pynlong ïa nga ba ngan lah ban sngewthuh wat ïa ka jingshakri kaba kham shalor. Namar ynda jia kaei kaei kaba sniew ha ki briew, khamtam kiba wad ïa U Blei, ka rukom pyrkhat jong kiba bun kiwei pat ki briew ka don la la ka jong. Phi i kine ki nongkyndong hangne ki ong, khlem artatien une u briew dei u nongpynïap briew. U la lait na ka duriaw, mynta ka kput kam shym la kynriah na u, u hap sa u seiñ puh. Phi i ki briew ynda ki ïohi ïa phi ba ki jia kiei kiei, ki kren ka jait pa ka jait. Kin tharai sniew ïa phi bun jait. Kaba ar, lada phi peit bha hangne, ki khmih lynti ruh. Sngap ha, lada phi pule nangne ka Baibl ka ong, ki la ïa khmih lynti ba ka kti ka jong u Paul kan siep. Bad ynda ka la siep, un kylla ïap shisyndon. Phi i ki briew ki kren ynda phi ïakynduh jingeh, haba phi shakri shisha ïa U Blei. Kaba ar, ki shait khmih lynti ruh ba phin ym lah ïeng, ba phin ym lah shuh ban ïaid shakhmat, ba phin kylla noh na kato ka jingngeit jong phi. Kata ka dei ka jingkhmih lynti jong kiba bun. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ïoh ïa kane ka jinghikai. U Paul u la lah ban kynther ïa u bseiñ. Ym dei tang ïa ka bseiñ ba u kynther. U la kynther wat ïa ka jingpynrem. U la kynther ïa ka jingsheptieng. Phi, ka jinglah ban kynther ïa u bseiñ ka don la ka jong. U la lah ban kynther ïa ka jingpyrkhat kiba bun jait. U la lah ban kynther ïa ka ktien kaba u ïohsngew na kine ki nongkyndong ba ki kren pyrshah ïa u. Ka dei kaba eh ba phin kynther ïa ki kyntien kiba phi ïohsngew na ki briew, ba ki tharai ba phi dei ki briew ki bym long. Kynnoh ïa phi lai lai phew jait. Kam dei kaba suk, ba teng teng ka sah sah ka jingmut, ka rung sha ka dohnud. U Apostol Paul u la lah ban kynther wat ïa kane ka ktien. Kaba bud nangta u Apostol Paul u la lah ban kynther wat ïa ka jingkhmih lynti jong ki briew ïa ka jingim jong u ba kan sa jia kaba sniew. Don na pdeng jong phi katba nga nang kren hangne, phi ïakynduh ïa ka jingeh kaba kiwei ki khlem ïakynduh. Bad wat kiba ïeit ïa phi bad kiba jan ïa phi ruh ki kynriah. Ba ïa ma sem ki peit sha phi ruh ki ong phi la bakla. Hynrei phi, phi tip ba phi shaniah U Blei, ba phi ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai. Bad ka wan jia kaei kaei kaba sniew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, kynther ïa ka jingkhmih lynti ki briew, kynther ïa ki kyntien jong ki briew, kynther ïa kaei kaei kaba snoh ha phi. Namar lada phi lah ban kynther, phin ïohi kan don ka jingmih kaba khraw nangta. Ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl. Ngan pyni mynta hangne ïa phi. Phi, lada phi mut ban shakri U Blei, lada phi kwah ban ïohi kaei kaei kaba khraw, Yn nai shu ïam ïa ka jingeh. Yn nai ud ïa ka jingïashem jong phi. Yn nai khuslai palat ïa kiei kiei kiba jia. Lada lah nga kwah ba phin kynther lut baroh. Ai U Blei un pynkhih ïa phi da kane ka ktien. Ba mynta ka sngi phin ïeng jait. Kynther wat ïa ka jingpang na ka met jong phi. Kynther ïa kato ka stroke, ïa kato ka paralyze. Kynther wat ïa kato ka jingpang cancer. Kynther, phin ïohi. Lada phi ïeng da ka jingngeit, phin ïohi kan kynriah. Ka pang shini, ka pang blood pressure, ki jait jingpang ka bun kaba wan ban snoh ha ka met jong phi ha kine ki sngi. Ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban don ka iktiar na U Blei. Ba ngi dei da ka jingngeit ban kynther ïa kato ka jait jingpang jingkhrew kaba wan snoh ïa ka jingim jong ngi. Ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba ka dei kaba kordor palat kane. Phi ynda haba u Apostol Paul u la lah ban kynther ïa une u bseiñ bad u ïap syndon ïa une u bseiñ. Bad ka kti jong u ka khlem sip. U khlem ka bih, ka khlem ïoh rung shapoh. Bad ka jingkhmih lynti jong kito ki nongkyndong ka kylla lut namar ki ïohi ba u khlem lei lei. Ki sdang sa ka jingkylla jingmut ba ki ong u dei U Blei. Phi, lada phi sngap ïa ka jingong ki briew, phin da ïaid ha kane ka jingim. Shiphang ki briew kin beiñ ïa phi, shiphang kin ïaroh ïa phi. Na kata ka daw nai sngap eh ïa ka jingong ki briew. Nga kwah phin ïaid shakhmat namar ka dei kaba kumta ka jingshakri ïa U Blei. Bad phi pule na kane ka Bible, lehse ka point kaba khatduh jong nga ka dei kaba nga sngewtynnat. Sngap, ngan pule ïa Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 28, na ka dkhot kaba 7, kaba ong kumne. Hajan kata ka jaka la don ka khyndew ka jong u rangbah kata ka dewlynnong, uba kyrteng u Publius. Une u la pdiang ïa ngi bad u la sumar bha ïa ngi lai sngi da kaba leh burom. Ka la jia ruh ba u kpa uta u Publius u la pang khie shoh bad sohot. Haba u Paul u la leit rung bad haba u la duwai, nga kwah phin bat bha ïa kane ka ktien kaba ong, bad u la buh ïa la ka kti ha u, te la pynkhiah ïa u. Ynda u la leh ïa kane, kita kiwei ruh kiba don ki jingpang ha kata ka dewlynnong ki la ïawan ha u bad la pynkhiah ïa ki. Ki la leh burom ruh ïa ki da shibun ki jingai burom. Te haba ki la ïa pynmih noh, ki la ïa buh ha ka liang ïa kiei kiei katba ki donkam. Phi, ynda phi la ïaid ha ki duriaw jong ka jingim, ynda phi la ïakynduh ïa ki saiñpuh kiba bun kiba mut ban snoh, ynda phi la pass ïa ki katto katne tylli ki test bad phi lah ban kynther ka jingim. Peit, ngan pyni ïa phi. Kane ka dei kaba nga sngewtynnat palat. Da kajuh ka kti. Ïohi kane. Da kajuh ka kti kaba snoh bseiñ. Da kajuh ka kti U Blei u pyndonkam. Ba u Apostol Paul u leit duwai ïa uto u rangbah shnong. Da kajuh ka kti kaba la snoh ka bseiñ, kaba kato ka bseiñ ka khlem lah leh ei ei, bad kato ka kti kaba lah ban kynther ïa ka bseiñ. U Blei u shim na kato ka kti ban pynsleh. Bad haba u buh kti, ka wan ka jingkhiah, ym dei tang ïa uto u rangbah shnong, hynrei ïa ki nongshong shnong baroh. Phi, kata ka dei ka nongrim jong ka jingshakri Blei. Lada phim pat ju ïakynduh duriaw, lada phim pat ju ïakynduh ïa ka jingpait lieng, lada phim pat ju ïakynduh ïa ka jingma jong ka jingtieng jong ki duriaw ki eriong, lada phim pat ju ïakynduh ïa ka jingsnoh jong ki saiñpuh kiba pynsniew, kiba pyntieng ïa ka jingim jong phi. Lada phim pat ïakynduh ïa kita bad phim pat lah ban kynther ïa ki, phin ym pat ïohi ba U Blei un pyndonkam radbah ïa ka jingim jong phi. Bad dei na kata ka daw U Blei u dei U Blei uba khraw. Kane ka jingjia kam long khlem ka jingtip ka jong U Blei. Bad U Blei u la ai ha u Paul ïa kane ka jinglah ba u la kynther noh ïa kaba snoh ha ka jingim jong u. Wat leit klet ïa kaei kaba nga kren. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, balei phim kynther noh? Nga sngewtynnat ba nga Nga ïohi haba nga kren wat ha kane ka por. Nga ïohi don na pdeng jong phi, phi shong sah, phi khuslai sah, phi pyrkhat sah. Phim lah bret, phim lah kynther. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan pynlong ïa phi ba phin ïoh khiah. U Blei un ym leh ei ei na bneng lada phi shu shong phi shu duwai sah. U Blei u kwah ïa phi ba phin ïeng joit. Phi khlem ïohi ïa kane ba u Paul u duwai. Snoh ka bseiñ, kren ki briew ka jait pa ka jait, phi khlem ïohi ba u Apostol Paul u duwai. Hynrei kaei kaba u lah ban leh ka dei u kynther. Bad nga ruh nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ka don ka por ba ngi dei ban duwai. Hynrei ka don ka por ba ngim dei ban duwai, ngi dei ban kynther ïa kawei pa kawei kaba wan snoh ngi namar ngi don ha ka jingthmu bad ka jingkhot ka jong U Blei. Wat ju ailad ba kan shong sah ka seiñpuh. Wat ju ailad kan shong sah, ngan ong biang shisien. Wat ju ailad ïa ka jingsheptieng. Wat ju ailad ïa ka jingduh jingkyrmen, ïa ka jingartatien, ïa ka jingnoh mynsiem. Wat ju ailad ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingsngewsih. Wat ju ailad ïa ka pas, ïa kaba la rim, ïa kaba la, ïa kaba ym dei shuh ba phin kynmaw ba kan kynmaw. Wat ju ailad ïa ka jingpynrem. Lada phi jop ban kynther ïa kine baroh, phin ïohi u Soitan un rem bad phin ïohi kawei kaba U Blei un leh ka dei un pyndonkam ïa phi kham khraw, un kyrkhu ruh ïa phi shibun lada phi lah ban kynther. Nga ngeit kane ka jingkren jong nga ka dei kaba donkam eh ïa phi ha kine ki sngi. Im ha ki sngi kiba ngi tang shu mih na ïing. Wat haba thiah, wat haba shong ruh, ka rung lut ka jait pa ka jait na ki news, na ki TV, mo, na ki mobile, na ki YouTube, na ki bun bait. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki dei ki sngi kiba ngi dei ban kynther wut wut na ka jingim jong ngi. Wat ju shah kaei kaei. Wat ju shah ka ktien lorni, ka ktien lorhap, ka ktien bishni, ka ktien kano kano, ai kan hap na ka jingmut bad na ka dohnud jong phi. Ri ïa lade u briew ba laitluid ba phin lah ban long ka jingkyrkhu na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Bad nga da ngeit ba kane ka ktien kan ai bor ïa phi. Nga ïohi wat ha ka por ba nga kren mynne shiteng, don shisha na phi kiba shong sah hajuh. Nga kwah phin ïeng joit, rah ïa ka kti, ngan duwai na kane ka jaka, to ngin ïakynther lang bad nga. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, nga ïeng na kane ka jaka da kane ka ktien ka jong me bad da kane ka jingshai. A Blei ba ïeit jong nga, nga ïeng hangne da ka jingpynsleh bad hapoh jong ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid. Trai, don ka seiñpuh kaba wan snoh ha ki da ka jingsheptieng, da ka jingartatien, da ka jingkhuslai, da ka jingpang, da ka jingkhrew, da ka duk, da ka kyrduh, Trai, da kiba bun ki jingjia, da ka jingpynrem, da ka jingbabe. Trai, nga duwai mynta ka sngi. A Blei, nga kñia la ka kti ka jong nga ïa ka ban duwai sha ki ba men ai bor ïa ki bad da ka jingngeit kaba skhem ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, ngi kynther ïa kine kiei kiei na ka jingim jong ki. Bad ai kan hap noh hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem jong me. Bad ba ka ding ka jong me kan bam duh ïa kine ki seiñpuh baroh. Bad Trai, ngin ïohi ba kan ym don bor, bad ai ko Pa ba da kane kaba ki ïakynduh, haba ki jop ïa kane ka jingïashem, kin long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, kiwei pat ki briew kiba ïakynduh ïa kane ka juk ka jingjia. Trai, nga kren ïa ka jingkhiah, nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka kambah ha ka ïing jong ki. Trai, nga beh ïa kano kano kawei pat, bad nga kren ïa ka kambah bad ïa ka jingkyrkhu ka jong me kan da long ha ka ïing ka sem ka jong ki. Trai, men da ïoh burom. Jisu ba ïeit, nga duwai ba men da ïoh burom na kine ki briew kiba sngap ïa kane ka jingkren. Trai, ngi ai lut sha me ka jingnguh ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ba phi sngap, ba phi peit ïa kane ka channel. Khublei shibun.